Para riba iet, namaskar. Haga jingele persya jongi banyakun ni kelam corona, ngilala banjam syaprang batlong kumni kumbangi long menta. Bad om tangkata handai ngilala banyeng skem habaro kiliang, laka long haga jing pakang shnong haga ribaro kawai ni ka janata curfew. Ngi kinong India ngilala banyatali lang kawai banyakun ya ka kelam. Bat kat banang yaat ki por, ki kam bat ki kamai kaji jongiru, kala sedang ban yaat baik yaat renti. Bangi ki riau pat ba, ngilami nalaki yeng ki sem, ban trei ban kata, kenang ba ansala apat sa sisien ban kentiu biang, ya ka yok kon. Hakani ka ayom jong ka jing lek kemen, ki yau ki hat, kila sedang ban tenam biang. Hendai ngidai ban kenmau bawat ada ka jing kang shnong ka lakut, hendai kani ka jing pang pat, kadang don. Kumta ngidai ban long ki berpikir. Akini ki nyau hadu prabanai bala lej no, kinong India kila syem ki lat ki lenti ban te lakam. Hendrai ngimdai ban syuhun tang hangta. Akini ki sngi ka jing don jong ki brie ki bala koj no na unik kunyang jingpang ka buon. Ban ya nujor bat ki tu ki bala klat no na ka jingpang. Na pedeng shipau lak ngut ki brieu kumbasan hajar san spak ngut kila syakta hau ni kunyang jingpang kat bahari Brazil bat Amerika ka jingken jongki ka pen-i bana pedeng shipau lak ngut ki brieu kumba apusan hajar ngut ki yo pang. Ha India na pedeng shipau lak ngut ka jingyap jongki brieu ka long tang prapulai ngut kat bahari Amerika, Brazil, Spain ka Britain ka jingken jongki ka pen-i bahadu ndrus pak ngut ki yap na pedeng ki shipau lak ngut ki bapang. Habay nujo bat ki wei ki ri ka pertai, ka India ka don ha ka lenti ka jingjob, ha ka bayadai bat ka jingla ban pelaj im ya ki beriu. Kumbalong menta ka ri India ka don hadu kandai pau lak teli ki jingtia pang na ka benta ki nong pang corona, bat hadu khat ar hajar teli ki quarantine centers ki don. Syuk-syuk ka ri ka don palat ar hajar teli ki jaka tes. Shen ka ri kan satam ya ka shipau kulur teli ki nomuna balale. Kumta na ka benta banyak hun persya ya ka niga jingpang COVID kat kendai. Don kam ban penklain ya ka jing tes. Ka jing syakri ka long ka niam. Bat da ka niga jingmut baro ki doktor ki nong trei bah khmat ki ai ka jing syakri ka babahatam na ka benta ki nong syong shnong jong kari. Hapadeng ki jing persyang bat ki jing trei shitom baro ngim day ban kelat bangi day ban long ki berpikir. Kani kam day ka por bangin kensting ba ukanyang jingpang corona ulaja bat kumta baka jingma kam don syu. Ngila yo iya bun teli ki dor bat ki video ba ki brieu ki la sange ban shim ya ki lat jingyada na uniu ukanyang jingpang. Kani kam long ka jingle ka badai. Lada pi long bom sut nyo bat pi let shane shitai klem deng mas. Om tang ba pi bu yaladi haka jingma hande pi bu ru yaki bahayeng hasem yaki marjan marpa yaki khun ki kti yaki riu temen bat yaki wei ki brieu haka jingma. Pej hi daladi. Laka long hari Amerika ne haki wei pat ki ri haka dauba Europe. La yo i baka jingdon jong ki brieu ki bala yo eka jingpang kala hiar. Henry kensan la yo ipat baka jingdon jong ki nongpang menta kala sedang ban kiu biang. Parolog ba ien. Bun nakipor ngila yo iya ka link harap magala dep ban tung jingtung. Bat ngis ngos kem. Bangila dep lut ya baro kikam. Henry ngim day ban syong taj hadu bangin da yo ban ot bat ban kej ya u jingtung u bangila rep ban penpoy yo u hadu hayeng. Kani kadai kaba u kabir das ji u ong. Kani kamut bangi day ban long ki bapet perman ban husyar hadu bangin da yo sendon ya ka jingjob. Paralog ngim day ban kensting ya ka thama persya ya COVID kat kendai tat hadu bangin da syem ya ki injection bat ka jing penkoj na u. Ngila sakhi bahakini ki sngi babaro ka wei ka perthai kadang wat iki lat ki lenti ban yada ya ukhun benriu. Kakam kadang yat bat ka long thik kum ha ka por thama. Kum balong lem haki weipat ki benta jong ka perthai.
Hakari ka jongi ru ki start wat bnya kila trei shitom ban shem ya ka dawai injection. Kari India ru kala pelong ya ka jing persang ban a ya ki injection ki babuan jat. Katu kat ni naki ki long ki basaiso. Paralog ngidon ka jing temu ban penyo ya ki injection na ka benta baro ki nong shong kari India hadian bala dep ban shnaya ka. Paralog karama charit manas kadon haka omtang ya ka jinglong babha hendai kumju ru ya ka jing pentip lupa. Kum ka nuksa ka ding ki nong shun ka pop bat ka jingpang ya ki ne ngimju day ban kensting. Tat hadu banginda yo ya ka jingjob bapura ngidai ban long ki bashim kia. Namar kata ngidai ban long ki bapikir tat hadu banginda shem ya ka jing penkoj. Kane kadai ka por jong ka jing lek kemen. Ngilapoi menta haka ayom jing lek kemen hadien ka jing ka bangidang shudap shen. Ka jing kensting ka ba malu mala kala ban wanra ya ka jing lek no ya baro ki jing persang ki jongi. Haba ngilapoi haka ne ka ayom ngidai ban long ki bakit kli kenang ba ka jing lek kemen ka jongi kan long ka bane. Ngidai barabor ban kenmau ban penjengai arput. Hapadeng jongi day ban sat ya ki kiti barabor bat ban deng de ya ki mas. Ngakerpat ya pi baro bat ngakwa ban yo babaro pia long ki basat ki baklan. Ngakwa ban yo ba ki bahayeng jong pi ki kemen. Namar kata ngakerpat ya pi nakapor syakapor. Ngakwa bagi parlok ki jonga nakila patai kubor bat kumjuk ru ki brio ki badon haki social media. Bakin pelong ya ka jing pentip pat ba halo kene ka benta. Kane ka day ka way ka kam bakongsan ka ba pile na ka benta ka ri. Ya snok ti lang bat ngi. Tugin ya tray lang. Ban la ban jam syakmat. Da kane ka jing ay kublay ya kermen ba baro pin kemen ha kane ka jing le kemen ya ka Navratri, Dussehra, Eid, Diwali, Chat Puja, Guru Nanak Jayanti bat baro ki way pat kita masa.